Ki nongïalam barim jong ka Ri Bhoi Youth Federation lane ka RBYF, mynta ka sngi ka 31 tarik u Lber 2022, ki la pynlong ïa ka jingïakynduh lang lane ka get together jong baroh ki dkhot jong ka, kum ka dak ban sah kynmaw bad ban ithuh ithaw hapdeng jong baroh ki dkhot barim katei ka seng. Bad ïa katei ka jingkynduh lang la pynlong ha Auditorium Hall jong ka Umsning Town Dorbar. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ka jingkren na ki katto katne ki nongïalam barim jong ka RBYF, bad kiba la don ryngkat ki kynthup ïa u Bah Doris Suleiñ, u Bah Banbuhai Makdoh, u Bah FM Mawphniang, bad u Bah CL Masharing kum ki President barim, u Bah RB Shadap, Founder General Secretary barim, u Bah Morris Lyngdoh, u Bah Rocky Kylla, bad u Bah Phal Namsaw kum ki Finance Secretary barim, ryngkat bad Bah Bipul Thangkhiew, President ba mynta ka RBYF, lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam barim jong ka RBYF, bad ki dkhot ba thymmai jong ka RBYF. Hadien katei ka jingïalang, ki nongïalam barim bad kiba thymmai jong katei ka seng ki la leit ruh ban sih ïa u paia na ka bynta ban shna ïa ka office treikam ka RBYF kaba don ha shnong Saiden. 1373. Ngim kynmaw ïa kane ka tarik. Namar ba lada ngi rakhe ïa ka Golden Jubilee, ngi donkam ïoh ïa ka exact date jong ka. Balei ba la khot ïa ka RBYF? Kane ka RBYF ka dei ka khun jong ka Ri Bhoi Dorbar. Ka Ri Bhoi Dorbar ha kata ka snem, hapoh ka jingïalam jong i Doktor A.D. Lapang bad u Bah Sam Moksha u long u secretary. Bad ha kata ka snem ka Ri Bhoi Dorbar ka ïaid ha, bad ki la donkam ban don kawei ka seng jong ki samla. Bad lyngba kata ka seng jong ki samla la pynmih kata ka Ri Bhoi Dorbar Youth Wing. Bad kaei lyngba kane ka Youth Wing, kaba ngi leit dawa na ka sorkar Meghalaya hapoh ka jinglong Chief Minister jong u Bah B.D. Lyngdoh, na ka bynta ban pynïoh minister ïa kine ki nongmihkhmat ngi na nga boi. Ha kata ka por, te kum ki samla ngi leit ha u Chief Minister kum ha ka kyrteng jong ka Ri Bhoi Dorbar Youth Wing. U dei u Bah B.D. Lyngdoh ba kwah, uba bym kwah ïa U Blei, uba la ong ïa ngi, balei phi ai kane ka ktien Youth Wing? Ai noh da ka ktien Union ne, ai noh da ka ktien Federation ne, ai noh da kino kino ki kyrteng kiba kham itynnad. Te ha kaba kut u ong, balei phim ai Youth Federation? Ka strike hangne bad ngi da la mih nangta ngi lum ïa ka committee bad ngi la pynkylla noh ïa ka kyrteng ha ka jingïalam ka committee. Naduh kata ka por la tip ïa ka kum ka Ri Bhoi Youth Federation. Ka dei ka khun jong ka Ri Bhoi Dorbar. Peit ki ambulance. Ngi peit ïa ki achievement ki jong phi ba bun bha. Ngi i mynta sa ïa ka office. Ïa ka jaka la thied ha ki por ba kham shuwa, lehse ka por ba sha la. Ngi mynta pat la shim pat da ïa ba ban pyndep ïa kane ka office ba thymmai jong ka RBYF. Bad kiwei kiwei ki kam kiba pynphylla. La dang ïa shakhmat. Ngi don ka mynsiem haba ki ïaroh ki briew ha lynti syngkien, ngi dap da ka jingkmen bad heh thmut. Lada ki briew ki beiñ ïa ka RBYF, ngi dap da ka jingsngewsih bad ka jingdon. Hangne ki RBYF ki la leh. Ka don hangne kata. Kum ki para ha ka don. Ngi donkam ka lynti kaba jngai kaba ngin hap ban ïaid na ka bynta ban kyntiew ïa ka dong Ri Bhoi jong ngi kaba bit kaba biang ha ki liang baroh. Ha ki por kiba ngi don, ngi don shibun ki jingeh mynne ki por. Ngi la shah kem bunsien. Lada ngam bakla, ha 87, nga bad Bah Doris ngi la ïa shong. Ngi la shah ïa ki, ngi la shah ïa ki, Bah Doris. Ka sakhem nang ki na Saitapharda. Ha kaba ka RBYF ha kata ka por ka pyrshah ïa ka jingwan jong ka railway ha Byrnihat. Bad ngi leit na ka RBYF hapoh jingïalam jong u Bah Doris Sulin kum u working president la ka Bakla. Lei lei baroh ngi pyrshah bad ngi la shah kem bad ngi la shah set kumba arsien. Ha ki jingïaid haba nga tip ba ka pule nga da thrang pat ban tip ruh ïa kaba shadien jong ka seng, ïa ki snem kiba la dep jong ka seng, kumno ba kane ka seng RBYF ka mih, kumno kane ka seng RBYF ka im haduh kine ki snem. Nga i ha ka logo jong ka seng ba ka thoh ka 979. Kaba nga kham tip ïa ka RBYF ka dang dei ïa ki snem 996, 97. Nga kwah ban bud, ban phai sha ki snem kiba la dep. Ha ka sngi kaba nga shimti kum president ka RBYF, nga sa ban wad pat ïa ka tyllong kumno ba ka RBYF ka mih. Hynrei nga shem ba kam shem ba kano kano ka jingthoh ka jingtar lane ka jingbuh ryntih ïa kata ka jingïaid lynti jong ka seng Ri Bhoi Youth Federation. Hadien ka jingwan jingtip jong nga, nga lap ba u Bah R B Shadap, u briew uba nang shait nang khlaiñ ka met ka phad, bad u dang don bad ngi ha kane ka por mynta, bad ha kine ki snem u dang dei u rangbah shnong jong ka shnong Umdihar. Nga ong ka bha ïa nga, nga ïakynduh ïa u namar u dei ma u uba dei u first, nga dei u founder secretary jong ka Ri Bhoi Federation ban kylli, khnang ba ngan ïoh jingtip kumno ba kane ka seng RBYF ka la sdang ka seng, bad kumno haduh kine ki sngi kane ka seng ka dang ïa. Haba nga ïasyllok, nga sa pynlong jingtip, nga sa tip ba kumno la seng ïa ka RBYF kumba ong mynne, ba ka RBYF ngi kam dei ka Ri Bhoi Federation, ka dei ka seng kaba la pynmih lyngba kata ka Ri Bhoi Dorbar. Kum kata ka Ri Bhoi Dorbar Youth Wing, bad la pynkylla ïa kane ka Ri Bhoi Dorbar Youth Wing sha ka Ri Bhoi Youth Federation da u Chief Minister ba mynshuwa ha kine ki snem jong u snem 1979. U B D Lyngdoh ba u Kwai Bor Blei, ba ai ban pynsuit kyrteng ïa kata ka Ri Bhoi Youth Federation.